Komen ko para ay pi ka jikubulay ka bakarpang hakan ka step sinang kong jong katayaw kabangi kandu barabor aleman katayaw hakan ka jikai niam jongi taka pediang boromi pi sakan ka jikai niam bat ay kubulay pi papilong kana ay masiem nga hakan ka jikai niam jongi amalak tayaw kam tam ta ka step te chwa ba instang ka jikai niam tong nya dwai lang hau blay klang long hikai yangi panduk mentoy kecing im jongi bak kecing im joki we tengi stang ka jongi dak baduai ha ka kerteng pa parukon pam sim pokoi amen ku blay ku pa nong bu nong thau melarim lu somaringi lajan poi bakut benai bapram tak kinik tayo bak haduk ski bak haduk jong benai bapram bangilan sayo benai bakandai ku blay sibon blay melakar khom ka do yangi ha kini om benai pan melakar khu yangi tayo bladap akan melakar ku ingin melamit bangi isa ka way ka ski ka batamay ka basay ka bangi sabon kam kar ku iki kam bangin le kar ku kam tam ka ni sikay ni am jongi kini baro ang ipadaw Kristo try jongi amen ipambuod ka jipule na kitian jong blay ko ang pule apin na gospel jong Matthews ko nang bakakandai kan riu tartar way briu wala wan chap Jesu wala kali konong ikai ka kam babha ayu nga de balle panyo ka jing imbam jukut balay pikali nga sa pang ka babha la ong Jesu don tang we ubabha la da pikwa ban rong ha ka jing im to somar ya ki hukum ayu ula kali Jesu ula paiktin wat penyap wat klim, wat tu, wat cupor, teburam, yala kupa, bat yala kakme. Bat to ya u para briu kum yala de. Ngala kongu yakine ke hukum baro lajubab uta usamla. Tesaka su ngade balle. Jesu la ong u la da pikwa balong uba janai ki bat di baro kat kaba pidon bat ayaki pisah ha ki baduk bat pen sayo kaspa habneng langta ale tubut yanga haba utaw samla ulayo sngeu ya kane ula thang yong bat ula leino amar ulalong ubaris pa sibun. Ka gospel jong try. Ka jingyaro yame ko Chris. Komen ko para akan ikastep. Nakwa ban ay kajikay niyam. Nakajing pule kabangal pule api mentan. Na gospel jong Matthews lanong katkanday kan riu tartar. Kami itu yang ini Jepang, wave samla baris pak sibun, bat upasnya bodang don kam susu kiwe kijidon kam, tu lakal liu cisu ka ngade panle pada biok cik imbam cukut, cisu patai uban kan nangkot, hakaduk cisu lapikwa ban biok cik imbam cukut, dik baro papidon, pat ayah kah ke baduk, utau samla ba yeso, ba cisu pan iki bodang ban ayah ke baduk. Tak bantah kewe, ula tang yong, ula sausi, bat ula no. Para lo bete aku aban person halo ka de gospel de kene ka chumut. Utu de samla baru spa ni asyo. Paktu samla lo de ban long susu ka jingkar kui ki weipat. Re simla long, simla ay ka ka ba Jesu ula pan ka spa ka peu ka ba Jesu ula trawa ula pan ude ban ai lam sim ai tatungin pamandur ka hakajik im jongi kamtama kajik im kisamla jongi kaktian samla katheu ya ki samla chenrang ya ki samla kan thei ibarat khatsan snam chaneng ikhot ki samla khatsan do arpeu kadang dei samla lut pada day ki samla bala pura bala he bala san arpeu do arposan kite ngili i bagal dong samla bala pura bala he bat wadon ke bala chong kha choman Karang ba ilalong bakit siyang kasaman,
wala da don ki basong kha chaman chwai kata rekat kum ka jisu thu chunga at posan hadu at peu at posan long lan hadu lai peu kalong bala I ba ka de bangin khat ik samla larang ba le ban chong kha chaman ki ba kwa ban chong kha chaman ata at posan du lai peu na du lai posan ki le samla ki bala pura ba ki samla rang ba te apa pet sau dong ka jing im jongi hak im lang sa lang kan hon ba pher ni isibun ki samla semrang ki samla kan thai par ki kmen ki sotanat ki samla ki bangi I hak kan hon ba pher ki long ki jingkar khu ki long ki jiman toy ya ki im lang sa lang ki long ki jiman toy ya ki si met ki long ki jiman toy ya ki yin ki sam joki ki bon ki samla brasim ki kam nong yalam machnong athau kilong raba snong kilong ki rasakrit snong kilong ri khot chaka snong ki trepel mantoy ka snong ka thau lanek imlang salang kitang samla ka state jingi balong ru kinayalam ha ka kam himasima kam sansar khadar ki kinayalam kum ki politician kum ki we pag nayalam pa sansar yalam ya ka jat ben riu ne kan hon Tukar samla ki bala pandep ki sing kot sing ki lolong ki noi kai ha ki school ba kalau noi kai ki school mak tatar kalau samla patrai ki sing bhalang kalau le bha sibon le sibon ki kam ba bha na ka bata ki man toy ki imlang salang tengi ro ye ki ai ku blake samla jangi bale ki tai kam ba bha bagi khot ki weru badang ki samla patu bod ya ki tuk samla ki ba la bale bha samla ki ka por pa kala ki basnya chak ching ba ki long social change ki pakala ki society nak jing long bom long chak jing long ba ba teng wat ki kam sarkar ka sarkar ki samla ki don ka por pan ai jing mon sarkar kum no pan bha chu ya ki kam sansar ka sarkar ko kom le sarkar bet ka por ki samla ki imlang salang ka por ki samla ki yin ki sam ka por ki samla ka chnong ka thau boy samla ha ka state dan ha ka region ni asya pun sen kan ikentin ali asya ka jing kran jong bon ki ba ong ken ikentin ki samla ki dei kala chai ki dei kala we pa pernai ka ri ka imlang salang te sa tanat te jing mai phang jing ngam tan balangkot kala long tik ko ba ong kita ki ba ong ki dei kala chai kala lawe pa pernai ka ri ke mlang salang ki yeng ki sam te so tanat palat jing long samla jing ti ro ki na ka bantar ke mo ka ta jing long pa pernai ka lawe pa pernai ki samla ka pamar ki long ki jing kar khu ya ke mlang salang ki long ki jing kar khu ya ka ri ki long ki jing kar khu ya ka state ta ki kam ta ki jam jong ki ka jing im jong ki ka yat ka yeng jong ki kata ka lawe pa pernai but kajing garko ka ai chu man toy ke mlang salang ai chu man toy ka ri ai chu man toy ka state jungi ama ka kam ka jam na ba ka jing im jong ki ta chwa bangan ya cha prang na yo so ki ni nang la chai bal la we nei ngak pa ban on sai ngat at sai be kan tin ki sam la ki de man long menta la chai bat la we ki pa pranai ha ka imlang salang ha ka ri ha ka state and ha ka dong ka chinat jangi te balon mama ta kalau we ba manta ba pranai la chai ba pranai la we ba pranai la kim stang ka ba manta la chai kanam long la chai la sisi kanam long te mama mata ko samla ba ki dan manta ba ki long manta kum ne ki de balon la chai ba pranai la chai ba pranai manta ba pranai la we ba pranai ka ri tengi isya samla juni ke persangi kata kalau menta hir anna hang ne mata kala chai par kala we te sisa ke samla juni ke longka je mentoy nang kong yila de ke ba menta ke de balong pernai menta ke de balong la chai ba pernai ka yala de la chai ba pernai ya ke imlang salang la chai ba pernai jong ka state jokari jongi bakala we jong ka imlang salang kalau we jong ka ri jongi kalau we ke ching im jongki ten ma kata kita ching ong ba bun ki bakran la chai ke dei kalau we pa pernai la chai ba pernai nga at sei we nga bu sei we ki ba menta pernai la chai ba la we pernai jong ki kan hon ba per ki samla jongi
Teka cikali ka bang aku aban atu lan or kita cikali bersau tenat sehingga sehang yang tai ka cikali ka long kum ne kum no ki samla jangi pen i baki long ki ba menta la chai ba la we ba pernai kitu kan hon ba per bang ong yepi tenang kong ngatarai ka cik im ba ki samla jangi ka cik im ba ki samla chanrang samla kan thei hakan no kono ka caka ba kedon kan hon bakidon ki balang ba per bakidon ka chnong ka thao bakidon kari bakidon ki imba ba ju ki kalong ka chikar khu kalong ka chik ki long ka chikar mentoy ya ki jaka bakidon te ka imba ba na makata par ka jeng krao ka jong ki samla ka de ka jing long ba ka jong ki ya ka ba bun ki samla jong ni ki doni ki tu ka jing long par ni hap ki kum ki samla hap de don jing long baแต่ถ้าจึงตอนนี้จึงลงบำพาที่ฮับเป็นอีบางทีตอนจึงลงบำพาที่เวกฮับอีบางทีลงที่ตรงจึงลงบำพากาตาที่กาจึงลงบามากีที่เป็นอีบางทีลงที่บามันตาลาชายลาเวบาพรนายการีการอิมลังสาลังที่ยังคิดซ้ำdia lade bakum ta ter apa nengkong dalam makan lah katanya ni persang samlang persang balong bentan berbuat ya kejeng long baba Long ba hakayat hakayan hakatian ke telis hakikam ke jam barkum tatar kapaar nam kesamla jongi kelong kelawe menta balachai bapernai jong kari jongi ong no angkot kari kene balong ki bri bala pangkre balong bapernai menta lachai balawe long ba pangkre yakajing im jongki hakano no kam bakichin dan kambat pengkre hakan ko kan jeng im bagi ki sim ki dan pengkre pa mde malu mala ka jeng pengkre pa ka jeng la ba la ka bade balik kelas balik school kan pas ba ke sanong chi mentoy la cha chesngi ha ka imlang salang ha ka state ka ri ala ki yang kesam jongi ke jeng pengkre usirak ha kitab bawla tho no ba ar san nhiều ongได้พี่กว่าบันเล่กางเล่กมันจงเบลพี่ฮับลองกี่บาปังเครก็ได้ชิชาติคำชิปังเครเองยังป้อยชิกทองไม่น้ำละแต่ก็ทำมาก็ตักสำนักแต่ว่าเป็นอีบักได้กับมันตากับลาชายบัดละเวปพนายจงกิตุกีกิดองบังอ่องเกิดการบัดปังเครพาเละพาแต่ป้าสมาแล้วก็ได้เอกซัมแต่เครพาก็ตากับสลองก็จึงเป็นต่อยยากิตุกีบากินเทรลชายใบยาลาเดบัดอีกคนหุ่นแพรKapalai, kisamna kipen iba, kilong kalaway, lasay, babantam, bapranay, kitu kinhun bang laong, kiti bendan katong hakajing im, ngai kani katong ngadon, bar ngade petesitom, ban yoy kata katong, ngade petesitom, ban walat, ban buj, kumnu bapendep ikani katong, ban dang ala pendep ikani katong, bayu dang ala chimti kam, dang ala le ikanu no kam, laga ngade pendep ikatong jenga, bat ngan saleh bah pakitu bayu cimentoy jenga tengal long sa bapernai hakitu bentar ba per jong ka chik embryo jengi katong habdan katong ni kisamla habtu sitom ta ka to tong immi tu katong radon kam yaprum ta katong bat haba don kum kata klam atatien kisamla jengi ke long ki ba pernai haki kem hon ba per ni pule kitab pawar no ar pukon dai kat pra nong tho tu kitab itu klam katong ha kajing im kam dong ubri bom don katong long kari gom don katong kanam poi cha hab don katong tidak makata kadak kasin bagi kon samla jengi kilong sha ka pi bagi long galawe menta la chai jat ben riu jengi laki don katong ka ba ki hab le tristom ha kajing im jengi ka babut ka kira ngau ngala jiet ke kam kalau nak thong kecil pendek bahok ya kan nu kan ka kam baki la simti dalam dehi ngacim ya kan kam pendek bahok eka rangkat kecil pendek bahok ngakit kli ba ngan pendek tu kam dan ni ka kam bal pen kam ti hanga pa kam ti de kibriu de kacnong ka thau de kan hon dan ni de sarkar ngau samla ka pendek bahok eka ngakit kli eka hapan de hon par kibriu ke be habaki ik jing le hok kejikit kli janga kum kon samla ket ong sisa unew deu ba pernah dong lawe la chai ba pernah ke emlang sama ki ton kam kum kita ki jingkit kli ke jing pendek hok
ada ngim sumar ma ngi chimti ki kam ngi la cha pan kam ti kam ngi pan dep ki tang dep haba kum tam don chung hun halade ba pe yang ngi kim don chung hun tam don chung roi tena ma kata samna balong kala wai mala cha mata panai kari dan kam ban sau thu ikane don kam ban don kam sim pan dep hok ki kli ki kam ba ki de ban le ya ki ji man la ka se jong ki te ban le kata dan kam pan don kane ka wai ka chung long e ji ki kam bangi le e ji ki kam bang la jit e ji ki kam banga la pan cha pan kam ti apadon ka masim e pitip ka per na ka banga chule tang dep apadon ka masim e ka pan dep ki ta ka jing e te kata ka jing dep ki da ka jing e ka pan pu pan peng yang a bat ba pe yang a ki ong une ubriu sao briu ba pan dep ho be ba ki khia ki kam ka jam jung bat po pe khia pe ka ba ki pe ya ka jing le ba jang ni ki long ki jing kar ku ki long jman to ya ki wei pat ki samla ki de kan mau kita nang ne am em de tang yala de ye de na kamanta ki wei lem ta ki wei blem ta yang ipan imbar ki wei pan lem ta ki wei de na makatang ha ble ba ya ka pa ki wei kan jo chman toy ka jing don jang ka to saka jang ka to ka kam ki breu ki de ban jo chman toy ka pa bot ki kon samla jang ngi samla na pan phe la de na ki wei pan ko kom perkat perdan ka jing mo perkat kom trai kam kom le kom jade bar kai kam kom jade bar para breu ba chwa jong ila se am ong bakim le yo ngi I bakam long ko yi de ban per yi de ban per de na ki wei pat menen ni pule men gospel jong Lukas su try ki su kai ka wei ki kai cha phang ka jing ya thu ki breu ko to ko por ha ba phe khawai da wai at khot tang ki to ki breu ba yang sam ju phi ki ba yo ba kot ba la ban se ka leng ye phi ong khot wat iki ba to ko ba pang ba kreu ko le kum gitu ka ba mut phi ban phe da de na ki wei pan ai ki wei ku ni ba phi kam phe na ki wei pan kon sam la jong ni ka pan phe na ki wei pa kom tre kom ta ko chmo ch par khat kom je de ba kata te la dang ni phe de ka kata so ko wei ka jing long la dang e ki breu nga tre na ban ta ki breu kadi ka kam na ta ki breu ne kam kan aj man to nga kam ta mi ki breu ka banga chakri ki kon samla pan I ka dak ka chin ba ki long ka la wei ba pranai ki long ba la cha ba pranai ki long ba man ta ba pranai ka ri ka state ki mlang sala jangi la da ki ki pra breu ki breu nga chakri nga don hang ne ban chakri dan hang ne ban chakri ki ku bole gospel jo Matius na arpe wa pra ju so ong ngawan om man cha chakri ngawan man chakri ki samla I jangi atara ka thong kisah pen I bagi long kiwan ban chakri ki pra breu ki breu dan kam ka chakri jo ngan chakri ki kata kadang ka jing ki na ta ba samla ba kin long ki samla ba la wei ba pranai ta ba pranai la cha ba pranai ada ki long ki breu pe jingai meningal ong ka thong vision hab dan ka vision hab pe jingai ka de ka jing le jinga ka ban ra ji ka ku ya ki babon la cha ji sni ban long ka ji man to da ki slam mi ki brem hab pe jingai mle ba prakhatang ni juk ba mata tang ka ka pang ale mata ka de ka jing le jinga ka de ka jing long jinga ka de ka jing im jinga ka je de jinga ka de ban long ka long term ban long ba pe jingai te ka ni nga so ka dan kam hai sam la jing ngam ong kim chima le ka le ki ji pat kamao pa pen I bangi long ka la we ka chai ba man ta ba pranai ki breu jong ni dan kam ni ko mi kon so la na mang ki kiti na ma ka jison char ka ri ka chai ka chong ha ki kiti jong ni sam la ni salong sarkar ni stre sarkar ni salong sna sarkar ni salong ke politician ni salong ke nang yalam telada kim don ki jing long la chai ni la se ya ka ba ki we ki le sing ni le ka ju de pan pa ni samla ek samla bal pule ni pedep ki dikri ka ching pule kot ching ni prepare ka mindset jong ki we pat ki breu bi ing don te lu breu la yo jing start jing nang lu yo jing nang jing start sorry lu yo jing nang jing start prepare hakata ban per hap pe jingai samla jingi ki de ban pe jingai na makata yak jan kam ke samla ke ba long la we ba pranai la cha ba pranai mata pranai ki lang nuk sa ba kan ai nuk sa ki breu badan sa hasaw dong jiki ken ai nuk sa ba tan makata ki hapusier ka ya ke yang hapusier ka tin ka thale hapusier ka jiga de ki ka ta bat ilong nuk sai ki we pan klam pep ki breu kong te new breu nu samla kan ik samla ki long sa
kalau mentah la chai pernai kari ikan kam kum kita ba ai nuksa hapar ro kiling jing im jongi tek teng ki bun kusa pas niu ban kusa ba bha ngi ki kon samla hap ai kham bun in hap ai kusa ba ya ki wei pat ba aga jing im mala ka si kon samla jongi te belong ki samla ka ba ki bri gala ban ya chan ban wan approachable ki bri de ban de pasuk ban approach pi ban kran ye pi ban ikan do ye ki le belong strangers ki long long way ye ki pule kitab si Paulus ki no Ephesus nang ar ka kandai Paulus nei ki stana ko pong ong pim long chu ki nong way nong ar pi de ki trais nong ki samla ki man long ki ba la way ba pernai la cha pernai ke imlang sa lang kari jongi le belong ki brio paki way ki la panwan panya mir chungmut panikali panya salok kata approachable reso si teng ilong no yalam ki beri kumla beri kan do yangi ngamlap ye ki ngim dan por ki wat ni kanosen ki ai ki daw kum ne kum ta kata kamlong kalau we pa pranai kari kanam roy ka saka ki jongi kanam roy nama kata ki samla le melong ki beri pa ki we bala ban ya jan bar ki ka chik em joki kata pa ki pen pa ki long kalau we babon salam pamle siliang ka partai jongi kan ka jing le siliang pi sel kum ne sel kum tai kapan dia dor kapan do jengker khu ya ka de ya ka ri ka dong ka snat jongi tamle siliang ya no klam khen kan ka jeng ka dur ka dar jing long ngade ya baro pa u blai yang ya baro kan mongan ai tangi kita samlag banong kala we ma parnai mentah lasai jong ke mlang salang jong ka ri jongi te belon ma ka ki bre badon pasyo ya baro kini ki men parajinga kini ki breu ko bangadon kam banyaram ngade pa jet yang ngal par kam ti yang ngala chimene kam nak banta chuki ngam de bandon kata kam simsio teng kani jes simsio jengi kapan penhiador kapan ra jikar khu ya ka ji im jongi ha ji imas malaka se jongi kesamna ki bandong ke ba la we menta la chai pernai kembang omene ki dong ba pher kelap long ki breu pa so try ki prabrio kini ki brio changa so try ka kam ba kim de mele no kam ba ki sim so try ka ek ba ki de ban pende ni balong so try be no we nga so no we kam changa nga so no we ki brio changa le tang de tama pende kom kata kam long tik samla ki balong ka jikar khui ki we pat hap long na makata ki ba so try haki kam ki jam so try ya ki brio changa so try haki ek ba kata ya ka im je ki brio kata nga tharai ka long ka ba kadeka dakasin ba ki samla ki long ba ai je matoy ai je kerku ya kan hon ba ki don ya kan hon ba ki tre nanta samla ba yai ne ha ka jing pendep ki kam ki jam samla ba yai ne ha ka jing long ba ba teng long jing long sipon ga ba sistem aslam hade ka to na chim ki we pa ki jing mulen bam long teng ale ko male lem hi ki we ngam yai ne ki jing long ba ngam yai ne ki pendep ho i kam ka jam ngam yai ne ki de para bri tang sipo arpo la ja ngai long ko malong ki we kom ta te ba kom ta ni ban long ke nong bat nong kit kli ka ri ka dong ka snat ya ke imlang sa lang jingi ka dong ka snat ka nam ke na mata mar kata ki samla jingi ki ba dan ka de ka musim ban ai jiman toy ba de ban don ka musim ban ai jiman toy ban long ba chikor khu ki we ki ma kata ka de ban don ke de ban long ki bri bi ai ne ha ki e ke ba ki le ni e ka chi im teng ki bri ki stang ba are pas tang ki stang ba e ba pukut pa de kim poi sa ka thong tang ka to ka das nam la kut sang ba na pas tang good intention pay to gospel nga pulay pimentan gospel ki tu ayu utong samla baru spa udan ka kitu ba bha ngakwa ban yo jing imbam cukut ayu nga de ban le good intention ne da chi su ai wong kum ta pi de ban le lai phai no ka long ka ba ke no yai ne teng yangi ke ban long ke no yalam yangi ba long ke no yalam teng ne ken do jing ni ke no saliam long kum ta ke no la kum ta ngi saliang ke no na mama jing kumba ni dan tang ke tu ba ngam le kum den pendem kum le som lam sim le ni ka ri ka jaka ne ki dong ki snap jing kinam po kenam roi pat isau si pakiri jing kari kam roi la ka long kum ta
ngisau si da ki kan hon jangi kim roi ngisau si da ka jaka ka ba ka jaka ba ngatre kam roi ngasau si hayeng ba ngadon ka hayeng kam roi ka sa kum ju na du ime pa yong duk hangaru du ki kmi pa chu nga ki long ka paduk ngau khun samla ngede pakala I must become a change for my family ngede pakala kam kmi pa dan ju start ngadon ju start kmi pa kita perkat barim mata je perkat bathamai nama kata boleh kumta nga ong pa gibri ngi ai ne samla ke de man phan nama kata patu blong la we pa phanai pa sa ba phanai manta phanai yala de hap yai ne stang ma kut adu bakut ni pule gospel jong yones nong khat khandai lai pheu i Jesu ula pang kre balong no yalam ula pang kre ban tre kam pai ba ula pang kre ban tre ikam mesin stang la radap lai pheu snam le ai ne hadu bakut para kasih hadu swabon yam ha gospel jong yones nong khat khandai lai pheu ong kala dep kada ngala pendep ika bangala dan katong ngala pendep ika e bangal sandur ngala pendep ika e bangala chit kala dep pat nama kala dep pat kam kota ka ching dep pat dep yu bad ka balai sngi mi pat kane ban long yang ngi ki kon samla ba pan i pangilong kala we ba menta la chai ba phanai ka ri ki yin ki sem ya nga chimet kem lang salam yai ne hatu pakot ba kijing yai lan ti jong ngi ki baจึงเป็นช่วยบรรลัยพอใจนี่คำตำนี่คนสำลานี่กันดูสำลากันดูแต่ละครั้งมันกันในกรรมเสียมใหญ่เนี่ยในกรรมตอนกรรมเสียมใหญ่เนี่ยมันจะสร้างพายกาหรือสร้างฮัดบักดยันน้ำปอยจะกระทำไปตัวสำลาบริสปะมันทันมาเพียงรถบาริสปะตั้งอีเวจิกันลีที่สวงอยู่ตั้งก็ไปกระกำที่สวงอยู่ว่างามลาใหญ่เนี่ยละแก่หนุ่มมองต้องงานประสังงานเล่นมองเล่นเนาะทางนี้ยังเพชรเนาะกำใจบรรลองกำตากำใจบรรลองกำตาแต่nama kata hakaci imjongi kumgi kon samla hap don kan hek mesin jai ne te banyak ne skawe ke bebut balong ki lagi jing matoy ki jikar khoi kwe pan hap don kan hek mesin ya le life is a struggle kicing im ka de ka jing le we ru kra ka balang jingi u ikrasius ya kala ya la ong ya nga la kha ban ya le I was born to fight till the end right yang ini tahu, yang ini kon samla, beliau tahu yang ini kecing mud, dah kecing temu, bahkan tak kecing temu cuma ong bang su ayang ini dong sadong, ini su bam su yo ulut ayang ini ru, bang ini le, hap ya le, tek samla balong kecing mentoy kebaikan, ken ya le percaya bon ke percaya ke pop percaya cepat soy, ya le jeng ketrai kam jengi, ya le ikini kita hap ya le, kibriu kibam sem, ya le kibriu kibalayap, kisamla kibam ya le kibalayap. Kamer kampanya de morally spiritually ilayap ola kaino omla kaino entre yale meningal ong dan katong kibatan katong kiale yale hapada kut mentan ngong dan maka kata kamer simele dan kam hadu kata hagajik in kum kon samla kibalong jimantoy ya kitu ke area kibanta ke banga khot epi para bangek be para lok be ye ko men ko para haka ni ka step yang mo ban ong paksam na tum i bekelong cikar khu kalawe pharna manta ba pharna bat la cha pharna ki yin ke sam jungi ka state jungi ke imlang sa lang jungi kari jungi ki kan hon bangi don ni don la ki jong kan hon lai kam niam lai kam ki we pat ni la ki jong kan ham long ki tu ki jing long ke banga bu atto kan thele ngatip samla jungi ki la don ni ki tu jong re ki ni nga pen kan mau ayu ke samla ki dai man le balong sisa ki jaman toy gitu. Dalam kata ngaku pakut hang ne ngari nuksana ke jing im Jesu lo pengkre Islam kan thi palat ka Islam nado ba long samla hadu undayu nado ba long khna na yeng bon ke jing pengkre ju bani bo trai kam tang Islam re ki tu jing pengkre jing le ju ulai ne la ba hadu bakut long rang samla rang ba bha wala bha la ajikar khu ya ke perthai la ajikar khu ya ke ibnam sana tanama kata ka bangam ka pukur kalau ngene yang la khot ini ke samla nama kata balong ke samla ke balong Jesu ba ajikar khu ke we pat ba ajiman toy ke we pat ya ka bangala ngira ong mene kala we ba pernai
mentah ba pernah laca metang laca metang lawe mentah kum ne here and now kapitan stang pan san pan he long ka chikar khui ka yeng ka sam long chikar khui ke mlang sa lang long chikar khui ke mlang ya ke kan hon ma pidon kat ba ka ki kan hon ke kam ti ka me pi sim me ka da ka chikman le ka da ka chikman le ka da ka da ka chikman man le ka nam ta ka bo rom ble ta ka ta ma toy ki we ka ki su la wan hadu ka ching yap pan aj ma toy yang ni pan su spai ni ru ngap long kum ki su palong ka cuma toy ke we palong ka Jesus pa ke we palong ka cikar khu ngitan kam si bon kisam la kum kita to kan ka juk kisam la ngau ang mene ya ro ke kisam kraw ko bol kisam la kilong ke social change ya ka kon hon ba per kin le ke nengan ong ipi in yo ka ri ko pernai in yo ka state ba pernai in yo ke yin kisam ba pernai in yo ke mlang sa lang pernai kata ka ka thong jungi ta ka thong jo pi kon sam la na do wa ke bok ke we jungi ik sam la ke ba bon ngali kan do ikon samla jengi ngamai iki batrai ba na trai ba tu samla nang im tu ba ba samla ka ma hak mat chu pide ban ka to ka thong on ne ka thong ngale ban long ka jiman toy ke pat u blai sam thai pi ban tu sep e tha kan dong yap mar be thai pi ban long something for somebody ide ne bata ki we ai ki we ba pe ye pi nga ai ki we bi i ba pi tre bi ta ai ki we bi i pi ya pi yeng ka ji im ba hang la on man ne jong pi ka long ka sa la we ba pernai man ta ba pernai ya ka itu ki dong bang ong ba la jar ka teng man ne ngala ong si ong ki e kita ka im lang sa lang ka ri ki ye ki sem tar tan ma ka tanga do wa ye pi ko kon sam la be do wa lam ba ki sam la ki so thu ka ne ka de ti ki kam ram sam la na ma ko bang ong ngat ko no ki dong ki snat ki snong ki thao ki balang ba pher ki kan hon ba pher ka ri jong ni ka par the jong ni ka de ka sa ha ki ti jong ni ten ma ka ta ki sam lang hab le ba pat bi ma le ba ma lu ma da le ba si sa pat pher di la de na ki we pat ko ba omen ne ki ba chwa jong ni ki don nat ko mangi man tang ki ton ka lat pe ki par the sans man ta ka ko ni khot ka digital par the pakai komputer kan kata yang belum pair tak jeng start ki kot babon ki pulek ji i ki khmat ni i babon te la dang ki pair ni kata ta kam long ki su kwa yang ni ta ka daw ong ada ka jing im jong pi compare na ki start an ki pharisi pin mi rong ki ma ki bne ka gospel jong Matthews no san apel na ong ki samla bi e jeng ni ada ki pair de kum ta kin long samla ko ba mang ble ko ma kwa ma ki te na ma kata ko kun samla bi je wat kut ki jing le ba tang ka jing mut ngadon kan ka thong ta ka chimon te im ya ka tre ka ta ka jing anot ju pi ju kwa ju pi ron ka wat ban sa ya bro kata bleu kor khu ka doi pi to bleu kor khu ka doi pi kon samla bi ye la ba ya ki samla panang khidang san ken ya inuk sa phiam tam pik samla bala chim ki ni kam badan buram ngal om ne ki i pi ba ki barang ba ki ni ka ni samla kata ka thong ju ni wa bleu kor khu ka ne ka jing amor je anot jang ni le tra ka nat ko ble shibon asangoi me blai si bon pa ki kon samla ba a ka thai hakari jongi kham tam ka dong jongi na ya man ki kan hon ki don ki samla kar khui ki samla jongi badan ka thong palong ka ji kar khui ki we yala de ha yang asam ki ba yang asam ya ken hon ba ki don kar khui ki blai ya rap ki ban ya ne haka jing le bha jo ki ka jing le bha jo ki blai ka de jim toy ya ki jim toy ki ki bre ba ki tre ya ki blang sana pa de hang ta ya sadon ka jing roi blai yo barok ki pa ban long ki baroi ya rap ngi balong ki nong tre pen roi sam la ki bla tre man ta ki man sa tre chu ki pen roi ya ki ni ki man ta pa pher ki ba ga ja ka ta na do bastang hadu ka ni pa ka pa na blai tra kan ra ka ko ya barok ki pasrap ya ka ne ka jing hi kai ne ma ka stop ai ki yo jim toy ki yo chi ku bat ngi bla tre ba long pa ka na lam ni nang kam tre chu na pen ba chu je tre jing na pen ro chu ya kan hon balang jing ni na kan hon im lang salang jongi ya ka ste jongi ya ka dong jongi ya ka ri jongi ni pa ni kane ta chris try jongi amen ka boram hok pa pro khon baram sem khoi kumba ka long ka ban kong bi jum ta bar barabo junam la junam amen try udon rengkat bat pi pa ka jikar khu jong blai tan bo baro pa baru khon ba man sem khoi kan her halo jong pi ko blai sibon u blai kor khu ya pi kham tam e samlab e jongi babun ha ke mlang salang ha ka dong ka chnat jongi